Kembali jumpa di Vibro, teh akan neka video ko benta ngan pensyaya pi sepang kan neka kus dialet kawa mi benta teh ngan pensyaya pi kini ke jinggeli ke jeng aratin ke jeng pi ngan pensyaya pi ngan netu pi teh ka neka we ka jinggeli ke baki kali kalong ba ngayo sau pesan hapo long em ban apply ka jubab kalong em pimla ban apply teh hakapor ba apply teh ngan ngapni pi kumno bakin por ba apply por pendap online lada pito saupo live persen lane live persen kanam accept EP ba pin ya chakmat mot ba kinom accept marwa kipan sau persen cheneng mot ba phap pendabai sau persen cheneng te pinom la ban accept EP mot ba kin sha tang gi ba yo sau persen cheneng gi ba yo sau persen chapo kinom la ban apply kan mawa kinom la ban apply mat kaweru ba phap ban apply haka jonga district ma ba paro pendap phap ai tik haka district lade kumba haka voters ID jong pi pidai na po is khasihil phap pendap yang tu is khasihil nada phi pendap nakawe ga district haka por ba pin kinle counseling ye pi kin check naka voters ID jong pi lada haka voters ID jong pi ga dai na west ne pendap na is pinsha reject back kan ba ya katamo laptop clearly hapo por ka jaga pendap ek application laptop clearly ba phap pendap back naka jong ka district te ngan juba biang sekinde we ki jingli bakali hatu ki question kinde short question ne long question ne kumno te ki question kinde MCQ question man shutik back kinde long question kan mau ha kili biang stipend yo kan no ka stipend kat kum kinde wetu gyong gyo sanpo jar shisnem te arsnem ka jingpli ka dai te phinyo shilak sanpo plus sanpo arsnem shisnem sanpo jar sago isnem sanpo jar kelong shilak hap late class man kasngi ne kumno hoj phap ban late class man kasngi mar ba ka regular te phap ban late bet man kasngi phimla ban ong ba phinom late class kanam dei kane kum ka NIS ne ban shupli la yung le distan kam dei ka dei bet regular class dokumen por ba apply haka por ba apply amdon kam man submit dokumen ei kidon kam tang ya ka dur bat ka signature eki dokumen en sa check epi haka por ba counseling hendrem ta pin shita pendap batch pin yo percentage kan no class 10 and class 12 then adap nang tab de piap pen upload ya ka dur bat ka signature adap nang tab de piap siu ya ka bay to exam tangkom tai amdon kam ban ngan sapani epi ka video ka wepat ka video kumno ban register ngan sapani epi agne wepat kli jagasa free ne kumno ka jagasa ka don ki hostel te phap siu hi ka bai bam ka jagasa ka ban free ndai ka bai bam phap an siu ka last date kan mau ba ka dei nru tarik jong me te kan don por te kimam pat pendap so bha sa pendap no te ka kan mau ba ka dei sau persen cheneng ka bai kelas ka free amnon kam siu ye but nakawe ka blog kinshim blog wise bet ka merit list te kinshim bet katkum ka jindon ki blog kisa phia naka sanpo tali kisit chi hakawe ka dayat te kisa phia na kita ki blog hakawe ka district ki don kan tali ki blog kin sa phia katkum kisit ba ki don but kin buru namta ki buru ki ba duna konmet namta jong kiru ka don ka reservation te kin sa phia be kimta te kin laban phia shaka pra ngut si blog ne khandai ngut ne katkum ka jingdon jong ki blog la dabun kan khamduna la duna kan khambun ka set kan lokom ta ten ladap nam ta phaban tho exam adap tho exam mat sami ke merit list te nam ta ke jingkli ngamla ban yo ke jingkli barem te ngada batai pi ke jingkli kinwan kumno te phaban pen khre bha nam ta ke class 10 level hi math science english bat ka pedagogy child and development pedagogy phaban police pangita philaban shuat hi na po internet philaban yo kita te lara pidon ki ban kli biang sa komen biang po ngan sa persyang ban jubab biang kat ba ngalae te ko pat ke video ban register kumno dengan sa pen biang ko ke video tangki nei kijing pedip college ban